Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakongsan jong ka khubor. Siapun ko burang Menteri Rang Badu Khari India Narendra Modi dah ka kusnam Global Goalkeeper na ka banta ka Swachh Bharat Abhiyan ka baka sarkar po ka jingan jong ukla pentri kam. Lethap perteng ubah balajit senrem kum ukertong ka seng UDP bala kersan nak NPP na ka banta ka election chiteng samoy jong ka Shela constituency. Bat ka Meghalaya State Skill Development Society kala penlong ye ka jumpenlong kam ni kisamla lembaga scheme supporting human capital development in Meghalaya SHCDM. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Khari India Narendra Modi ula siapun ko buram da ka kusnam Global Goalkeeper na ka Bill and Melinda Gates Foundation na ka banta ka sinjam Swachh Bharat Abhiyan kabala pentri kam na ka sarkar ka jong Modi ula ainam yakni ka kusnam syakinong India kibla penkelador ya ka Swachh Bharat campaign syaka people's movement ha ka bakila sim ba ka jungkhot ka de ka bentak ba khamat ha ka jing em ko jong ki ka bamal ka sngi Modi ula ong ba ha ba shispa laipo klur ki ba isim ya ka jing smai bat kular scam kan ko jing ru ka long ka bala ban job Susu loong balasna ya katway klur ligi pan kana hakari hagini kisan snem ki balale hakba khamtam ki bre ki beduk bat ki kinthai bre jongari India kilong ki balayo jimin to da ka jingdon jong kini ki jakalik bar ki bakerpang Menteri Rang Badu Narendra Modi ulai sami ki sembo perkhat sapang Mahatma Gandhi ha ka program bala penlong da kari India ha New York Modi ubelai dan rengkat lang bat kiwi-kiwi ki hek nong yalam jong kiri ke perthai ula pli pedaru ya ka Gandhi Solar Park ha ka headquarters jong ka United Nations bat ula pelai pet baru ya ka stam ke bala peni da ka United Nations kum ka jing rakhi ya ka lungku tap sispa san posnem ka sikha Mahatma Gandhi Modi ula ong bakani ka rinsan ka long kunuksa ka ba ba Mahatma Gandhi ude unong India hendrai long tang unong kanti jong kari India Menteri Rang Badu Khari India ula ongru ba Gandhiji ula banjur halor ke jingklan ke besisha jong ke sensyar pat ba ha ka ba ula hikai ki pat ba banong ki bala ban kersane la di bat yeng hala ki jong ki jan bat om ban susanya ha ka sarkar Menteri Rang Badu Narendra Modi ulai kendu ikinong elam jong kiri ki baha bakathop jong ka Pacific Island Development States hadian ke jingelang jong ka United Nations General Assembly ha New York Modi ula penpau ya ke jing angnut jong kari India banang kentiu susu ya ki kampen roi kum ka thong ka baha khamat ha ka jing pelai khubor na ka tenat ki kambari jong ka sarkar India ka ong ba da ka mensim ban penya chaprang ya ka thong jong ka sabka saath sabka vikas or sabka vishwas Menteri Rang Badu Modi ula penbena ban mang pisa ya ka grant ka ba $4 million na ka bentaban pentri kam ya ki projek penroi ki badan ya ka thong ka ba klan bor Kertang jong kaseng sign perthai United Democratic Party ubalajit senrem ubalang ukhun jong Dr. Don Kupar Roy bela khlat no ura thap kerteng na kabenta bani khun ya election chiteng samai jong ka Shela constituency ha ka ba ulalet ban thap kerteng ha khamat district election officer hasora rengkat ke jing senran lang hedu nong yalam jong UDP uba met ba lingdo lembat ka kunhun kinong kersan Hakul pat kaliang kaseng National People's Party NPP kala ai ke jing kersan jong ka ye ukertong uba penyeng ke UDP ka election siteng samai sa Shela constituency kan long hak arpui tri urisau bat ka jing wiki vote kan long hak arpu sau tri urisau kat ba ka tarik ka bakhat do ben pediang ye ke jing thap kerteng kan long hak lai phau tarik ngata ubenai katarik ban kni bnya iki duler thap kerteng kan nong ka sitarik urisau bat katarik ka bakhat do ban weng kerteng na kalumpung ya khoni ka election kade ka lai tarik jong urisau
ka Doodarshan Kendra Shillong nen ka sing kala rakhi ya ka jingelang penwa ya ka Hindi fortnight da ka program ka bakerpang ka bala long ha ka office trekam jong ka Doodarshan Kendra Shillong ha ka bala sam ya ki kusnam bat ki sernot jing itu shekinong ishimenta ki bala ishimenta ki jinge ko ba per ki bala penlong ha ki ni ki arta yo ki ba kunthop ya ka jing ai jing kren ha ka tin Hindi bat ka jinge ko prwai ya ki jing roi Hindi ya ka bala tip ka antak Shri. Haba ajin kran ka jingelang u director ka Doodarshan Kendra Shillong uba nyuta ula banjur halo ka jingdan kam ya baro ban pendan kam bat kenti ka jing pendan kam ya ka tin Hindi. Hakani ka sngile dan rungkat ru ki wedi ki he officer jung ka Kendra ki ba kanthop yu MK Gupta Shakil Azad SS Purkayasta bat ki be. Kani ka khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong. Ka Meghalaya State Skill Development Society kala penlang ya ka pre-placement drive na kabanta ki samla pulie bat ki samla ki balai no siteng pore ki jing pulie ki bakwa ban sedang trikam no ha Empathy Multi Facility Center nin ka sngi kani ka program kalong ka sinjam ka bahapo ka scheme Supporting Human Capital Development in Meghalaya SHCDM jong ka sarkar kabaka thong jongka kalong ban penyo kam yo jam yaki samla ha ki 1,000 khandai spa san photli ki kam ki bala mang kerpang na kamta ki nyong song ka Meghalaya yak scheme SHCDM la kershan pisa da ka Asian Development Bank da ka jingtmu ban penklan bat kanti wi kilat ai kam ai jam ki samla ka jila Meghalaya da ka ba pen bahai ki jingtre kam lemba ka jingpen tibet ha ki jat kam ba per Hakani ngelimpung lawan manishin menta da kumbasang spangot ki samlawat kam ki bala pendung kertengi la di lengba ka mobile phone application ka Meghalaya Youth Network haka ba kam pendung kerteng kalong arjat kitu ki bala pas class 10 bat chaneng kila ban jiet da ka online registration kat ba kitu ki ba hapo ka class 10 ki ha ban register lengba ka offline registration hadin bala pendung kerteng la pendap ya screening kanang ban bha yaki kat kum ka jing tibet bekidan halaki jat kam nang ta bot pat sa ka jing ai jing slok yaki nong ishin benda ya ka program ai jing kai pentibet halo ka rukam penyat pentrikam bat jing bha ya ka jing yo kamai na ka benta ban penyar bat penroi shu ya ka jing kamai la penlong ha Agriculture Training Center Warima Chokpot South Garo Hills nin kasni kabaka thong jongka kalong ban hikai pentibet yaki samla pulie bala yeno siting pore ki jing pulie batru yi samla nong song chnong jong ka thanong kundong yakani ka program la penlong daka Krishi Vigyan Kendra KVK Chokpot bat la beting ka na kabenta kani ka jing ajing hikai daka Chaudhry Charan Singh National Institute of Agricultural Marketing Jaipur Rajasthan Tangga KVK Chokpot kadi ka center ka bala syajiet ha ka CCS NIAM ban penlong ya kani ka program ajing kai pentibet halor kani ka benta ha ka jila Meghalaya u Commissioner Secretary jong ka Revenue but Disaster Management u ba ti dekhar nin ka singi u play ya ka program ajing kai pentibet ka balai singi halor ka jing pendunai ki jing ma ki bala banjana ka jing kinyu jumai na ka benta ka saudong sokun bat ka jinglong jingman ka basingan ka bala long ha long club shilong yakni ka program ajing kai pentibet la penlong ka National Institute of Disaster Management MHA jung ka sarkar India da ka jitre lang bat ka Meghalaya State Disaster Management Authority ha ka bala wan banishim tari ki he officer ni kitna trikam jung ka sarkar uba da kharlo ong ba da ka jing kiyo ha ka jing roi ubun rio ba da ka jing klasor jong ki shnong ki thau kham tam ka nong ba shilong ba da ki district headquarters jong ka jila ha ka bala mi bun ki jing tei be ki yeng ki sem ki babun mala kabakum kani ka program kalong badon kam na ka bentaban pen kre ki jing tip ki badon kam ya ki engineer ki architect ki plana bat ki borsen shak ki belong ki nang sang dor ki jing tei jing sna bakin pen kre ya ki jing jengan ka basengan ya ki nong song snong habaja ka jing ki jumai uba ti dekhar ulapan pau ki jing kermen bakani kerensan kan ai jing toy ya ki nong ishimenta kumto bru ya ki officer sarkar ki ba ya don kat hakni ka program bakin pentri kam ki jing tip bakila yo leng ba kani ki jing kai pentibin
Ka sarkar Assam kelas sedang ikajing penteri kami ke skim airam ban sna yeng ha ka dor subsidi kanang ban yarap pisa na benta ban thiet ni sna ya ka yeng ke beningkong ya ka long yeng jugi nong song snong ke jela menteri ke pelatang ka jong sarkar Assam Himanta Biswa Sarma ura ple ya ka skim ke bla aikerteng aponar apon ghar henin ke sngi ha Guwahati Kato kani ka kubor kelakut kablawan Shapina ka All India Radio Shillong. Haka por prabajing ini so pat baka Delhi Station na kamendaki kubor ki banwan naka.